hak jingwat makam banya nagi bor sarkar gi break mi ya kurkam trai kam ban khangi ga jingrung uknyang covid hak jalla hinne kasngi ka khatwai tare uyayong arhaja arpho nakaliang jong T7 news nila yo ban le yakran ba i Dr. A Dakhar ibrei senior specialist general medicine jong Shillong Civil Hospital but i Dr. M. Marbanyang ibrei state surveillance officer jong katanat health and family welfare ka sarkar Meghalaya kibala ai ki Jingpynshai phang jong new khnyang Jingpang uwa baro ngitep kum covid-19 lane novel coronavirus layo ru ka Jingpynshai Halor ka Jingpriang new khnyang Jingpang kilat banya dai la de nau new khnyang Jingpang karukom pendan kam ya kimas bat kumta terter layo ru ban bui ki Jingkeli hadu katno ka sarkar ka long ka bala kre la da dan bayo ya kane ka Jingpang Jingpang COVID-19 lani perbenang sedang yang ke novel coronavirus kini ke Jingpang ke badang mi thamai how December araja khat khandai yang ke bau ni coronavirus mu di bathamai u penmi kini ke Jingpang yang ke pamantang ngata ko ka COVID-19 uni virus u kini ki barit bah kiba rung ska mingkong kiya tang hakimra kimi na kimra kanta na kilambit mo isa suspect ba na kito mana kiwi jadmara hak baning kong kini ki jad virus ki bet tang haki paramara dah hadin pada kiya cha kibriu bat menta pada kai ke baja ke berkelas dang banya na kibriu cha kibriu para briu kira kelas dang kan kini Jingpang te yang menta kini Jingpang yang ka COVID-19 te kini Jingpang kawan na kaba na way brew lang ba kita ki droplet infections mo droplet infections kabut parba ubrew jerho lani usandria kini ka umbia ka bami na pagkasin tu ubrew ka hair kumbasimitar e ka hap no mo lada katu ka umbia ka bit ha way pada ubrew ka laban dan sapnya kini Jingpang takadang ni ang kibrew kinsyong social distancing more than 1 meter and all those things hawa tenteng ka laban airborne ro kantor apa hospital kapar mengida kini no procedure karaban long airborne mo takalong ba droplet but airborne infection brio habang yo ini Jingpang ula man pen itang kandiat kita kitchen la ban long usulok pen long kita kitchen kum bagi mo kita kitchen kum brio yo apa bo bayong kli nang ta ula ban dan jing sinria ni jing set khmot mo but bon sian brio bo yo ini Jingpang ru katu ke Jingpang ukwai ngak untuk mo long dan kamban sumana ada bayo henry kita kishin kiba brio ba yo ini Jingpang kilong mo u ka jingship met nang ta ka jingjerho bat ka jinjar ban ring ne penhiar nasim habo brio yo ini kita kishin dai kamot kabakongsan kalong ba kamtam lada uni brio wan ki jakamo balasyak ta ikini Jingpang idon kamban tes ban pak tes yu ukrain knang ba ngintip lada yo ne ami kini Jingpang tie kita kilong kita kishin jong kini ga Jingpang COVID-19 ngidon kam ban yada na kini Jingpang da kaba mile iki jingpta ki bangila aina mo na sarkar Meghalaya mila ais ki kot khobor mila pentip ru limba ki radio bat limba ki television mo kumno bangila ban ya dana kan ni Jingpang ti ban ya dana kan ni Jingpang ni dei ban sai ki da ko bat ka sabon mo kumba artho second de namta haba ni jerho de ngide ban set ya ka khmut lani ka shentur da ka rumal namta dan kam e ba ngide ban ya jingai no way brio so way mo long da kum no ru komba shimitar de jingai na kata kadau ngimde ban mo banyalum haki jakag ba kum ki yau ki hat lani habingi thiet ru ne ngide ban don kata ka jingai uway no way pat komba shimita namar ba misoto ba kani ka Jingpang kumbi labatay menemo i Dr. Andreas i ba long uni uknyang Jingpang ulaban mo sapriang lingba kini ki droplet infection ni ok dia no way lani ki sembo jerho ki ba ulaban siet kumba shimita na kata kadau ni long ni stress bahaya kini ka jingdang kamban
ban don ke Jingpang uwi beriu na uwi pat kumba simita ban lai na kata jing epet yang Jingpang. Kumbala keren di Dr. Marbanyang mentan kilat jingada mo social distancing ni bani banumia yang jantan yang jengai perat simita mo but kawai kaba kahan hygiene mo ban sat khoi bhai ra kiti kaba arah ba pijer ho meneng la patah bajer ho kini kita sembo jer ho lagi sembo umbi ara sintur te kumno ban jer ho abang ni jer ho di bertap ik sintur de kejat ni ki mas ni de karumah la dagi don lang dangim dan ie kiti ni haban jer ho apa ka ni yo hakka diga tumput kiti mo ayu jer ho da kumto mo ira man set yak sintur da ka tumput kiti te kata kawai Dalam tak pada kai kami hi bang ni haban deng mas baru ni haban deng ki mas te ndai tamba ngara deng mas labia mo ladang am sai khoi ki kiti ladang am le khoi hi mo ladang mi hi ka social distancing hi tang da ka basu deng mas kanum ya dai phi na ka Jingpang mo ni haban ya lang bat ka tu ka ding thai ti baki cafe tikwet ni ka ta ka jinga set ya kerja hok dah kaya jalan rumah dah kaya keti. Ti habang ni ngara ibun kibru kaya dengan mas, bala don kibaya dia surak hayo, mo. Ti kene yung ngidan pun jat kimas, bat kene ka triple layer mask, mo triple layer mask kadon pun ka baki dia ngara i, menir ngara i, nai kaba kaya kibaya pihak ketuk badan dan lagi ba dia hayo kam dekon kene. Namar ba hangne Halor phi udan ukenja bala kumusaina ma uni ude badan kam ba bakit hit mas ki ba na dukan ma ki de ban pe ya uni lane dade ki to ki bala ko ki na 5 to iden bandan itu inarna lor te haba ki deng kam kin tan kum to bat kenayu kinsa te ya mas kum to ma sa te uni banalor bad uni banapa ma bat uni unar udai ba kinna akan ikerukum gun syong bah ka khmut ma bat haba kide ban perfect betul lain air na em la kala air kadang lain yang dinarut kamut kamas kampat biang kin habri fix biang ma tetang ba syudeng kum tu kamut kampat biang ma bat haba la ju kide ban loj na din kide ban kata ya ka khmat jong kamas nama kene kala bandan mu kene Jingpang te kide ban loj na sedien bat sa brand no iki haki bins mo ki ba hala tap te bandeng mas kadang kam habat barbar kim de ben kata eki ka benta bes khmat jong kamas bandar laj e ka de ben din te kene badan kam te hawat ki mas ki don kam ha mentai ki ba ki ban pen kam kono kamas ki ban de ki jan ki ban de ki ni triple layer mas la ki don lane kumni po hospital pada ngi pen kam ni don ki jan ni pen kam ki N95 mas ta ki ICU kamu tahu pendeng N95 mask ni sebar, mau ki N95 mask ki day penokam ki doktor ki nurse ki baterai hapok atau jaka ba ubri ujurho usitam bau penmi itu ki kenyang, kamu meneka airborne infection, kamu hapok ICU, dan depan bangi tap ki tubes ni kini kita hak ba ubri ujurho penmi itu ki aerosols, dan kamu hak itu ki jaka ngin penokam ki N95. Te wat ya komentar apa ambulans lakit nongpang driver umda don kami penung kami N95 ndu tu syong lang bon nongpang sedin ula ban penung kami ka N95 hakata kami divide ya kimas mawat ki doktor ni kinas ki ba don haki RI clinic mentang apli ki RI clinic pun ki jaka ki syong tu ki den tak itu ki mo ki PPE ndade itu ki PPE ko mangideng ICU bat kimas kini ki triple layer mask Tengah hak bayar surok sengking berkhat. Dah kena mana berpindah. Tang nak jalan duk kelabian. Mau tang nak jalan biang tambah pindah pet bahaba kan syong bah. Mau kan syong bah ka. Nika dor khmat jupi. Bat kan mau bayar kemas haba pindah deng. What bread rumah. Nada dia kijan pedang meki home saban. Uni uknyang yap home saban. Mau lane dari kumkini triple layer mask phi ko aban bread no thap yaki tu ki jaka bread jot ki ba dan jingtap ba ndai ban plate dak ti ki tu ki ba plate daka kejat mo tikla ban chuyo da plate tingi hap no kom tu ki bench ban plate yaki diki mask lani la dak phi ko apna phi no kam tang si phang phi sko ban no ban bread phi ban that yaki haki singi la kom no rai singi
Nakilar kel lais ni uni ukunyang ulaban ya. Mo te borbor sisin bangideng mas kan pha tang nrio du prakanta ba lane bangide ban bujulina lane sisin bakitu ki mas kila sengem mo naka umbia ne naka jenhau ka kelas ngem ni hapan bujuli bikin ki mas. Kum bangile mentane kitu ki brio di bawah nasyabal long yo report naki naka umroi airport nang ta niki land check points mo kumbaga ki check points ki badon kum bernihat nang ta ki don ki check points ki badon Shagaro Hills ru bat Jingpang Hills ru nang turu ni yo niki data jong tu brio bawa itu jaka nang ta ni don ru ka data bani yo na do national level ni khat naga National Center for Disease Control mo kitu ru ki ayangi ki data ki kata kala sedang na do to kapor ga bakti ki brio ki wan ki affected countries mo nek tu ki ri ki ba shakta ini Jingpang ting yo ki data jong kitu ru naga NCDC portal mo di nananta kidon ru kane ka portal bangi mo bagi brio ki hab register hi lingba kane ka Meghalaya online portal but bon ki brio ru ki phone yo 108 ban register ila dia mo ti hadu menta ni kini ki brio ki bangila register kilong kumba prahajar arspa khan rio long kini ya kini ki brio ngaklem batai ki brio ki basuan sumi mo ni ki long ki don em kini ki trop ki bawan kit ba ki turu hot hakini ki land checkpoints ni hab iban kentiu ki teng jong ki inde hre ekini pade ngila batai ki komno be ki de ban le ti kim hab apa ka surveillance jomi mo like not ni ki tu ki long ki trop ki balet bawan ra man pa man ti ne ki balet cha silchar mo don ki trop ki bahab ya lingba na po bernihat balet silchar dan isha agar tala mo ikitu ngi klem ken apa ka surveillance jomi mo ken re ni don ki data jong kitu re ikitu ki data ni maintain la ka jong mo re ki badon under surveillance mo hapo ka Jingpang benya ka jong ni hadu mentar ki long kumba prahajar arspa khanrio mo tianang ta ki balakut ya kene ka surveillance ka jong ni ki long kumba san hajar arspa nrio mo bat ki ba dang don bat ni hapo ka Jingpang benya ka jong ni ki long lai hajar shipo mo lai hajar shipo wat ti kum no ni le ikini mo haba ki ni ikini ki bri la dep register ne tingi la don ha ki data jong ni tingi ai ki data ki districts mo kat kum ki wan ki brio ni jong districts tingi ai ki districts tikini ki surveillance team bagi mo ki follow up ki man la ki phone ki ban batai ki kumno ki ban le ki ek ba kongsan ki de ban shom ha ki yeng ki sam jong ki ka bagi home quarantine ndi ba shom ha yeng ha sam ba kenyai apa to barok ko yeng ndi ki ban shom ha ka wei ka kamera mo ka bla bo kerpang nang ta kim ne hi banya ya kendo iki mo bani kendo mania jang bat ki ba yeng ha sam jong ki ru ti ki dei ru ban lada ki don kanu ka mo ka dak ka shin kum lada ki shit lane ki jerho lane ki don ka jing jenjar ban ring penhiar mensiam ki dei ban kloi ban lingba kini ki bahin jom ki kila dei ban phone chu tu number mana ki district ni don kini ki helpline numbers ne ila ai ki lane ki la ban phone chu 108 mau pati helpline number jok state jong hi brok wei te kini ki surveillance team bat kin sabatai ki kumno ban le la da don na plan jong ki mo ki badon ni jing shit na ga jing jer ho na ni ki jing jenjar ban ring penhiar mensim haba ki pentip shi kini ki ni ong ki district surveillance units kini district surveillance units ki don hamal lagi district le te kini ki district surveillance officers bat ka team jong ki kin sabatai ki la da don kam ban shim mo ban test ki kin sa batai ki kumno ban le ken henre ka kong san ka long ba kini ki brio ki ba mo ki bhap shong ai yen ni home quarantine ki de ban shong khat sau sni ha po ye bale ni khat sau sni namar ba ni ka incubation period jong ni
COVID-19 mo trong nhiều yang Jingpang đấy long khát sau sni do khát sau sni đấy thì cả một ba là đâu brio yoi cái này Jingpang là đó là cái mẹ trong un đấy và un bên ý sa ba và un mo và un yoi jing shit jing cherhot là jing jenja bên hian bên ring man sim cái lo hạt bên do khát sau sni đấy ta namar kata kada mi phai ki bekin long pom quarantine hadu khat sau sni hindi hadian khat sau sni ro nei ba kin shu kim dei bekin mo bekin let shani shatai bekin shu mo hindi ki dei ba Liban kibri follow ki advisories bangila batai ki kamot ki dei ban deng ki mas kum baila batai Dr. Andres mentak la pen mi ka advisory na ka state government ba ro kibri ni dei ban deng ki mas ni ki homemade mas ni ki cloth mas mo ki to kibri ro la da home quarantine ro ki dei ban so tho ba dei ba tang la da khat sau sngi ba kila ban shumare shu lai lan ban le chini shatai henre ki dei ban pikir la dia mo pikir dia dia bat kiri ban deng de gitu ki mas lang ta kidang dei ban practice gitu ki advisories mi ai kum ka mo ka hand washing mo and for 20 seconds that someone bat ko nang ta ha ba ki jerho kidang dei ban set ki chubo la ki hata ka por kim deng mas ki ban set action tour mo da ka rumal ne da ka tissue paper bat ki ban berat ki jaka kum bai batai menai Dr. Andres ki close bins mo itu tissue paper nang ta ban kim dei ban ya kle lang ne ban ya jan bat ki bai ban ya kendo no hi wat ki paralok mutu di hadu aku prasni mo lada ki don kan hata ka hadian belada khat sausni lada ki don kan ka ji shitam ka ji shit na jarho ki dei ban phone tu helpline number na 108 but ki nong trai jong ni mo long ki na ki district surveillance team ki long ki ni ki can have under our observation for another 14 days te ma ki ro kin sa phone ye ki but kini ki bri ro la ki don jing kanu ka mo ji shitam ki dei ban phone tu helpline number thì kata long ke ba ni le mo under the surveillance ken ki brio ki ba long ki ba wan ya ki ri ki ba ta ba sha ta yo ni u pinyang Jingpang ting long ka wei nga ken tu pi ki brio ken ba pi dei ban ya ko mo ken itu ki ba mo ki ba wan ni ki ri la ni ki jaka ki ba sha ta ri Jingpang ba pi dei ban ko mo ini dei ba ni mo ba pisoto i amba uni uknya Jingpang ukur step ne ukur step ko malabatay mena i Dr. Andres ti ni kintu ye pi ba pin song ba ban buat i jingta jong ka sarkar ba pin ko umu namar ba khnang mengin la ban rat ding khong i Jingpang mar hadu man tangin badan mo inu ki sa ka ri jong ni te ni de ban pikir ba di ban ko umu i ba ni ta pi nakalian ka sarkar ia dan pun sinki jingelang punya perkat ke bagi nak benda bani ada ke ni ke Jingpang ada kawan ke ni ke state jungi dah ke ni ke jungi kembali patai Dr. Mabenya mentan hadu mentah yang impak dan kanu duka kes ila screen ka bala ki brio ki bona ka bar state te ke bang ila pengke mentah ngira pengke ada pibara ki hospital jungi lani private hospital kawai mari rong na giat niladon kawai ka jaka ka bangyong ka first tricerian hakani jaka baro kinang pa ki baro ma tu hospital kincha kali jingkali ya balai ki wan po hospital ke ai ke jing sistem jongki bat ki dam jing shit ne am ki wan jingwan na shabar ne am lada shubu bri basuk po awang am ngam jing shit na shu wan bang asuk po dan ye wo kin pha bi direct shaka general OPD and ye ubrio ba ye ga history na ne ga jing batai ba wan jing wan na shabar udan jing shit udan jer ha mo te komyong ni ubrio ni pha na sha ka bi ka clinic ka bangi ong ka ERI clinic mo acute respiratory infection clinic kani bu khang tanam ta kani ka COVID-19 te ndala la yatai haka ERI clinic don biang ka registration haka bakin sa sim detail ya ka kerteng kinong function kisah phone number ki address kini kita baru apa registration dalam nakto kidan kinas kidan ki doktor hangto kin sa kli bnia sebagai Jingpang jungu sebagai alit kawan jungu bro
ban nang tu insa register eu badi doktor badi duty yang tu insa examine you nompang daira examine mei in decide law ni nompang in panusia or ngin admit ngai udang kam menchim sampel te lalai dong kam sim sampel in pentem ya ki tu ki brio ke bade yang tu ni dan ki bagi doktor ki bade jong kalak ki ba in charge tu ki kin wan bat kin sim sampel na utu brio bat ya utu brio ngin admit apa ka ngio ka suspect ward no ka kalau ka isolation ward ngin admit hang tu hadu ba ngin de yo ya ka report ka simpor kemba khar kenta hadu sampra kenta e ngin yo ek reports si sen bagi yo ek reports ada kalau negatif dan ngin pha si la raja baka tamangin advice kuntu bagi doktor mentan si sen bagi don history bagi wana par ngin advice ka home quarantine khathau sni but naro khathau sni extend sa khathau sni pada ngio ka self reporting quarantine kemudian khathau sni ki notai nang ne kin phone yo don jing em don jing hon em kumta hane haden khatsau sni maula da don no ka jing thoda khamet ut hapan ye tho ida hospital ne shaki 108 ne ka IDSP ki tuki number balapo te hawa ya dum tangin padan positive case no ngira pangkhe pada lada ja baka report kawan positive mo te kum yo tu brio nginum pala choban chi ngin chef ye usaka positive wat ka wat ki jing thia ki bang labo nam taki barang positive ada mentangi padon dan keyword kita orang ready in bu iki hanto tenaran hanto ada ubri sudah tak jing shit ke jerho ani yatai mendon jing sistem madeng mensim dan symptomatic treatment paracetamol iwe antibiotics maybe bagi vitamins kini kita kabam ka buah ki nyada banai kabam nanta lada by chance ubri don pada jing sistem madeng mensim mau dak kesedem sistem dan mensim kita ki bangin akan pedi kita dum ukim trip kamhai dan kami ketungi la ready hibat ki ventilators dan ketungi ki ventilators ki bangin thamai ki doktor dum ni hanti ba training ki ventilators ki along ready mara ki private hospital along ready ki negrims ka along ready te lara kami ki break one maybe in can have ban bu pada daki tu ki machine menyerap iki berdua penihan sim hot ke Jingpang ketika pemap ya iwat hakiri mo hakiri ki bahaya ki bagnem poi perkhat ro jabon ki te na khana kaleng jungi ru nira persang kat balaban penbiang mo saka kalai ban thiet ki ter kita kala persang ban penbiang ki oksigen ngal penbiang ki ter kat bangi slow bangi dokam replay kat ne ka lockdown menginjau ikiter kadon hi kejing ya kendiat wala kata kat kibadon hi ngila ila banyo ki dawai kat ka bangi so dokam ngila yo ka PPE mo betul jing rian ki doktor ki ban rian makapar ki sumari ki ini ki positive patient apa ICU apa ayu katur kendiat ngila don hi kat ngatai yang mata kendiat te kini ki dong ki Jingpang kren aka yang sokar dan wala kata ro nak kemen ba kanum wan mo kani keting paras kani kislom dungi adwai ni dwai baka nomon hiro ni yo I bat ni yo sno gini ki ngimo ba limpa ki kot khobor bat la ki don ki break ba phone ni ki ong ba mo ki don ka jing nyo ben ne ka jing I ben ik tu ki break ki ba ni hak ni pha ki ba ken shong ha yeng mo kita ki break ki ba long hand the home quarantine nurei nga kentu I phi ki ba phim dei ban iben ne nyo ben ki namar ki don la ka jong ke jing ket clear mo mdei ba tang ba ki wan na sha tosha na sha bari mo ba I ong ki ba ki don ne ta ka Jingpang henrei namar ngi kum na ka liang ka kwat ka kya ngi hab long pikir balai bingi pha ki ba ken shong ha ki yin jo ki kum ngala ba tai man mo kha saus ni knang ba chubo la kum no la da ja ba don I be ni ki mo I ba don ni Jingpang knang ba kanum por kin kan ni Jingpang ti na kan tu pi ba phim dei ban nyong ben ni I be ni ki dei ba phim pediang ye ki mo haka emlang ka sa alang ga jong pi ho nga so tho ba don ila ban don I we ar ki bam ko ngo mo ye ka jing tha jong ni henrei nga kan tu ye pi ba ro ki ba ngi pha ye pi ba phin shong khop a yeng mo do kha saus ki ba phin ko ngo ye ka ta
ti kum ka snong ka thau ka im lang ka sa lang na do mo ki rang ba snong nang ta ki long kami nang ta mo ki ni akan tu pi ken ba pi ru pinya snok ti lang ken ba ni ka ki nong tre ka kwa ka khia mo ba pin num man mo ba ki briu knam ki briu kin num i ben ki ni ki briu ki ba hap shong ha ki yin ki joki to ngin ya tre lang na ka benta ka kwa ka khia jong ka ri ka jongi but ngi ngets kamba ublei undan rangkat bat ngi bangi yo I baga kti jong blei ka don rangkat bat ngi hadu kane ka por mo ngim sim don iwei ru ikis ngi la dat tes hadu his pa ar kandai kli kites mo but iwei ru naki barok khait kilong negative mo dan iwei ru bayo ikane Jingpang but ngi ngets kamba kadai ka kti ka jong ublei hi ka baya dai ngi namar ba kumba ong mo ki rio temen ba kari jongi kade ka ri tip ble ti ngamet scam ba ki brio bon nangin ki long ki brio ba yai duai ba tongin yai duai ba nginum yo ai kane ka Jingpang ha kari jongi but uble hi pun ya dai ni undon rangkat ba ni but ngin lat na kade ka Jingpang bon ki research ngai bagi scientist kidang le hakini sing ai ke suka vaksin bagi yang semen penjana put hopefully yo ka poi mo na poi kloi na trai gin yara ne ban shna vaksin kan support tu kan ni pnai mengin yo ai ki vaksin ladon ki lu ka ba kin ada ki mo ke plasma jong tu numpang belayo ya ke tu Jingpang ke chimia ka snam extract plasma therapy maybe latur ni perkhat yo awan ki scientist kita study sulta awat kidon ki dawai khindat ki bangilaban pandon kam tang hakapar bu sistem jur mo ki bon ta ki hydroxychloroquine ana bakila yakren habar kolan persai ne komik tu ki dawai ko hydroxychloroquine azithromycin ina pandon kam tambah bangi critical case ndai ban pandon kam kumtu ne bandi yadal pa mo ki dona ka jong ki jing sni ki dona ka jingma takada ko mai tu ki dawai ko makini ki meeting bila ada bagi la ya shong mat ki hospital ko mini ki dawai de tang doktor Basumar ya tu no pang asu tu bu no pang usitam bah dan nge man sini haban ban penon kam tika to shong be hakarai jong tu doktor Basumar ya u no pang ngimla ban penon kam maklai itu ki dawai nomor ki dan la ka Jingma